Halor Kapatisi TV. Kabul, Kamashin Kabala Snakerpang Kabakhamskem, Kamsted, Kamklan, Batbaduna Bam Umpnya. Ka Meghalaya State Skill Development Society, Ringkat Batka District Skill Committee Eastern West Khasi Hill District, Kabadon ya ka jingtharang ban penko bor ya kisamla da kisap trikti katkum ka jingdawa bat jingdon kam ka yo khanang bakin yo kalat ban kamai lingba ka nigasam. Menta usnam kala khot ya kisamla ka district bakin wan shaki training ba pher bat haka arpu pra bat arpkundai terek urisaw aracha rapsan. Kum shibenta ban ailat ya kini kisamla kibala yo ya ki jingkai bentebet haki skill ba pher bakin snothu ya ka yo ka had bat bakin yo ya ki jingmut na ki yo ya di yathiet ka MSSD Eastern West Khasi Hills hapo ka jingalam u skill development officer uba Samuel Nonglan ringkat bat ki shilem ajhikai kala yalam kini kisamla sya ka fundraising program jong ka shinong pendeng umyong mairang bat hangni khmat upajba ubabun kini kisamla kilayo ban peni ya kisap jongki bakilayo lingba ki training. Kini kisamla ha kini ki arsi kilayo ban penkap syu ye ki pajba. Kila shed ya ki jingbam ba pher bat di ya ki shakipai ba kila yo ban pin ya ki shaw im ba kila shna ki kek bat ki we ki jingbam bat kila yo ru ban pin apply schedule tribe online ya ki pajba nalor ki we haba yo ban ikran bat kini kisamla kila penpau ya ka jing songkman ya ka jing plilat ka sorkar lingba ka Meghalaya State Skill Development Society bat kila ya thuru bahadin ka training kinsas dangno ban seng ya ki kamla jong. Ngadawi trainees ibash penni de shna uni shau im te yauni shau im ishna hangni hapo jong ka LL Institute yauni shau jongi ngila penon kam du moida da ka peleng kamlu baking de bat ka ngila shna dala jong kikti ngi penon kam ki machine ki ban ot ban ein ri bun ki ba ngi penon kam de na ka jong ka kti ngi khle ngi ei na ka kti ngi teliat ro da ka machine de ka bakham i ngi de le da ka kti te u khamlong quality jong uni shau khamlong biang ken bani le sengan ong bani ki ki shau ma namar ba ka ek bangi le da ka kti ka khambang ling ba ka ni ka training ila yo shibun ki jing mentoi ningan ong kakabu ken yang ikum ki khon samla ba bangin sei ken ki sap ki jongi kumno bangin penpau kumno ru khamtam bangin la ban kamai bangin yeng na lagi jong ki kejan te kani ka kabuk siar ken yangi ki bang sumlayo lat shu bangin lek pule ngan lek skol ngin betengi ka jing pule ki jongi khamtam kum ngaru marwai ngam yo lat shu bangan lek pule nang pendet yala di tang kelas 11 te ling ba kani ka training ila yo ken galat ba ngin pen i ken yak la jong ka sap ba hangnu ngi don ka sap khamtam ka por ka pamenta ban yo kam sorkar kam de ka besuk anda ngal adak na kani training ngadon ki jing tumu bangan play na ijong la ijong i business de ngaru ngwa ken bangan yeng bangan ai kam na mi kiwei tang ka kam sorkar ne tang kiwi ki kam ki bala ban pen em yangi rei da ki jing tumu bat ki jing tumu ki baret ki jong iru ki la ban yarap yangi bangin kiu ka jing em ngade iba training apo ka craft beka hangte apo mariau apo ka skill Meghalaya apo jen peniai jong ka Gracie and Co Institute of Information Technology Society hangi apo Eastern West Khasi Hill halor kini ka training ka bangayo ngala nang kumno bangan shed ya u kek da u try bat joro da uru tikrai de kecing mentoy ke bang ngiyo nak ni training kolong ba kumno bangin nang shed penmi shibun di jingbam ba joro hakaliang ke koi ke suba kumno ban bu dor ye kimar kum ki jingbam ke bangi dai bande ba kum joro yo de kecing hikai bangin dan ye kecing ke kle halade ban yeng halagi jong ki kijap bangin seng ye ki kam jong ye bat kum joro ke ni ka program ka ba menta ka balapan ya de ka sinong pendeng omyong kalau long ro ka experience na ka benta jong ye bangin di ye ki jingbam jongi bat bangin la ru ban smuthu ye ki jing duna bat ha ka jo ko na kini ki jing duna ke ba ngila ban pen bha shu ya ka bangin che bhai ki jingbam ki jongi nyadon ta thang banda hadian mengalada ban training an seng kan jang madang puli tang kelas
telemba jong kane ka El Elyon Institute ka Senior Barber Trades yo sibun kijing mostoy no ban bat ru ni la yo kijing tip ban le massage ban khasnyo kan thai ban threading ban le hair spa ban le straightening ban le coloring sibun jat na kane ngila ban yo kijing slur bat kijing scam ban yang ala de bat ru ngila scam mar la yo ban tre bet bat ban yo le bet hala hakiki brio bat nok ka ajing motor bang yo kijing duna ne kino kibadang duna ngila ban penbet bat lemba ki jing duna jingi ngila ban penbet ne ban len ne kita galak dia ka training kwa ban bu dikan ban penbiang lo tiar lo sedang bat le ban kaps nyu senrang bat kathai ladang yo kwa jaka bakam sor ngai ngo iublay ni kon siya bala ay nga kanikala bangan yo ya kanika training limbaga skill miklear scheme joga mas SDS teng haba ningkong aba ngayo asman haban bam gijing bam ki fast food te lese ngako airu ban chat ringam nang ban chat teleng makan kanika training pada mentang lala ban chat lala ban sibun gijing chat kentup yu saw umo anda ki pizza na ta kiwi pat ki umso tengai ngu shikan kadai ki no hikai ru ki bala hikai ngi bat ya ga NIPS Institute bala ya kani ka training lingba kani ka training andang adab ngasgo ma kadai kawe kalam yang abangan bantlena plenty yala de lese ban kamai kaji hakini kisingi ban sawan dala da training nga panda degree bat hadian ga degree lese ngamyo kam sini tanga ayai wa amal lingba ni training lese hadian apun ngala bansang rakyamade ngiyo sibun lima jong digital service kabahap po jong I kong misru imamrus CSC kabah kijukapro rainbow ngiyo kijikai sibun hana I nomor ba kapertemen tamu ka sibun di kijingan kam kibangi haban penakam lima ki digital service kumjuru I lasdang kumba si penai tam kani ka training jongi nglayo sibun kumba ngile ekipan kad ki Aadhaar ki balgi don kambat ka government no kaweru kayarap ngi kumno ban ngi ki samla ki bala dep pule ki manta ka banwat ki kam ngi la kham janjar te ne maju kini ki training hapo ki bawan ra na ke skill megalaya ngi la ban seng ka jong ki kam ngas ko dap daga jingmen ha ka ni kano phaisi ga bamanta kasni ha ka ba ki khna ki bale ki skill training ki ba pher ki yo ban wan shim benta ha ka ni ka fundraising program ka bala penya da ka shlong pening umyong ti kindia chipang ka office ka jungi ka bangi ong ka Meghalaya State Skill Development Society ka ba don ka jingprang ban pen ko bori ki khna samla la ni ki nong shnong jongga district da ki sapri ki ba pher da ka jing thmu ba haki da ba kum pen ko bori ki la ban sedang ban kamai kaji nakatu ka subject ti ka bakiyo ti ka thong jong office ru kolong ba habangi pen ko bor ki samla ni kinong shnong da ki subject ti ba pher ru ka deru banlong kat kum kajing ang nut kajing dawa jong kayo ka badon hapo ka district kani kadi kajing thumu ka pokong san jong ka office ka jongi ti ha kani ka sngi ki khna ki bawan shim menta kani ka program fundraising ilabu sanli ki stall bade ka training ke bagi khna ki le ya kajing hapsnyo ki khna ki le ka training jong ka data entry operator ki le ka training jong ka craft baker jishna shaw bat ya ka street food vendor da ka jing tu ban ladap ya ka training ki la man sedang seng ki kam jam la jong akish nong ki bapier ka jing won chim menta ju ki khna samla ka ni ka program menta sniru kolong karkum ka jing ang no jong office habangi ai ki ni ki training live 4% jong ka training ga de be ka theory but nyo 4% ka di ka practical ti ha kum si benta ban pen ko bor susu ya kini ki khna ki boni kani ka training ki wara ki sa kani ka program bakin yo ya kata ka real life experience kumno bakin ya interact baki customers kumno ki sko tho kayo ka hat ka long kumno lese da kani ka ransan ka bangi ki khna ki yo ban wan chimbenta kila man sko tho ban pen kre bala shay andala da ya kani ka
training kumno hila masang mansangi ki kam ki jam la jong de gumba pitip ha ka juk ka mentai dingi pai shakaleng saudong amde ta ka jala jong hindri ka ri bro ko isem ba kata ka jingkur do kam kalalong ka bahe ba wat ka sarkar pedeng ba ka sarkar jelaru kayai pensionori ki khna ba kinle je kini ki training ki ba fer namar ba kini ki jingpuli ki ba fer ki khna ha ba ki jet kimtip lada kalalong industry ready nam kinong aikam lada ki shemi ki knaru kimdan ya kita ki skills ki baki ki don kam menteri hapok industry lani ha ta ka kam ka bagi di menteri teling ba kan ka skills mai galia ngi pen grey kena samla bakin long ki bala don pa kita ki saprikti nang bakin ale apply hanunu ka kam katum ka jingdawa jong ka market lani kayo kila ban long eligible ban apply ha ki kam baki kwa menteri lani bagi sing kam la jong dengan shemi kan ni kalat ban ka kaburu ban kintu ban pensionur iki pa nong song jong district bakin one segini ki training ki bangi lapan kre nak kalian ka office jungi namar ban nak kalian ka office jungi hadian malayo ya ka training hadian malayo ka certificate kadon gajing bodien ka basis nam nenter habang ngipin petin di kina ya gajing angot ki baper ko bagi kwa banle hadian man ladap ya ka training kum gajing yo ya ki subsidi baper na ki department kanang bagila man iseng ki kam jong ya ka kantin kutukan paham nak kalian jong office kolong ba baso ba ki pa nong song bakin one nga song ha ka kamera office khatlai jong DC office namtai ki jingte pahamnya bila ban wan shaka office jong This love has no ceiling. I cannot